ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Uba Pyniaid sing Syiem uba dang job kumo MLA dangshan haki election Shiteng Samoi hamauran keneng constituency ula kentaj wari ki jing Kynnoh jong ke seng Congress baka jing job jong ke NPP hadu artli ki seat haki election Shiteng Samoi kadai lengba ka jing the da kabor pisah. Haka jinya keran bat kilat pathai khubor uba Pyniaid Syiem ula ong ba umshim la poi perkhat ba unyo ya ka jingjab haki election Shiteng Samoi namar ba ka jingbon pat haba yanujor haki jinyalang kidang bun kinong kersan jong ka seng Congress banye ki jong ka parti NPP. Susulia tho hadin balakut ke election andala bishar banyak lalap ba ka Congress kala persang ban penrem ya ka NPP da ka ba Ïalam Bakla ya ki pat ba balada ki je dio kertong ka NPP ki yeng mani kinsa sukhang dam lenter. Ini pat ka jingkan tho dan jingkan no jong ki we pat ki kenhon seng sang himasima ki bala elek persya bat ni hagani ka by election ke berang sudap si habaro kini kilai teliki konstituensi kata kadai ka maurun keneng ka mau tlang bat ka raja bala nilai ini baki statement ki per ba ka kongres kam pediang ni ka jing syarem re ka Kynnoh penban ba na kaliang ka parti NPP dan ka UDP badan hak MDA government ki pendan kam de ki we pat ki board si ban job election hajing so thu jungi hoi ngam kran ni kini ki we pat ki konstituensi kay ka bungi Syiem konstituensi la jong kamlong kumta but hagajing shisha ni la de ban syarem mangi namar ba ka jing yakun kalong ka ba bha ya ka ba compare ru akani ka kenti mamta namar ka rukom Ïalam election rukom one ban canvas election ka compare ka babun hi na kini ki we ki kenhun ki kham Ïalam be tang shphang ka jing Kynnoh kentho ka bam dan nong rem bat ru ka jing penting da kumne kumtai khamtam ka parti NPP bat ka sarkar MDA ki don ru ki shnong ki polling station ki ba ni syarem ladangi wat postmortem ladangi wat ka daw tamrai ke ka baja kumta ka daw ka long ba ki penting ba lada ki kersan ya iba Pyniaid u kertong ke NPP ki yang mani kinsa syakhang no kum kita ki ba nga asno banam la ban pediang hakum kini ki jok ki bamenta banya canvas election henry nakaliang jungi ngimdan e ban kentho e kum kita ni ajing start jong ki pai ba bat asno ban ai kubleker pang ki nong sosnong jong ka mau keneng constituency ki bala syania bat ki bala jiat ingi ban nong ku MLA na kamenta ka jingkela de kumba ka nongrim ka jongi hi kalong ki matrikam ki jongi hi kalong ba ngin ai ke jing syakri ke bahatam lah ibor ibaret ne iba kumno ru ban ai ke bahatam namta jong ki pai ba hakane constituency ling ba ki kam ki ba pher te ke jing Kynnoh penan kam pisa kumni kuntai na ngaso banam dan kam benya debate ya kata litang kawe nashwa ban penpau ba hak constituency mau keneng ka kasniu kat ni ka konstituensi jungi ka sedang di ka kongres ke bawah hikai ban ai pisana du senam ajar lai te kini ke ba kipai ba kitip he kata nimdan kamban batai shibun ya kata ke bala ajar menakani inrei ka ba masu tenat kalong bawat hapedeng gani jing syak kentho jing syak Ïalam Bakla bai ba ke jing penon kam de ki boy keyboard nakalian ke parti kongres khamtam what happening kum kita ru midang laban poi syaka thong jok jok na suban ai kuble kerpam pai ba ki ba Syiem ya ka rai ke ba bahatam na mentaban mara cingkala konstituensi ke